Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadin ulat kejela ulat deban menjur ya ke Delimitation Committee nagabentaban Pynbeit biangnya ki Konstitwensi Hakasi Hills Autonomous District Council bat ke Gentia Hills Autonomous District Council usumbut Menteri Rangba ubapet ya ketanat District Council Affairs ubak Prestone tensong uloong bala up kami baki Delimitation Committee ha baro arteli ki Autonomous District Council kin Pyndep Kloi Katba kenang banyo penlong ya ke election nakajing batay uba Prestone las ngotho baka jing penbena ya ke election syaki yengdor bartawan jo ke HADC kanwan tang anda la depan Pynbeit ma ya ke Konstitwensi ha baro arteli ki council uba Prestone uloong ba nakaliang ki arteli ki council ki lapha ka jing terwa ban Pynbeit ma ya ki Konstitwensi namar ki don ki Konstitwensi ha ki election MDC kam tam ki jong ki HADC ki ba kham he bat khambon ki nong tap vote ban ya ka jing don ki nong tap vote ha ki Konstitwensi ha ki election MLA kumta uloong balak khmi lenti ba ki Delimitation Committee jong baro arteli ki council kin Pyndep Kloi kat bala ya ki kam ki be day bat ka jing Pynbeit ya ki Konstitwensi Phi yamanta ngatrai recently governor udang constitute ya kani ka Delimitation Committee jong kini ke arteli ki district council khasi anjait ya but menta they are on the job ban reorganize ya ki constituencies te yakani nakalian jong ka government ru ngila ong speed it up instead kenang ba hakan next election kabamot omsu da kaju ka constituency ka barim mereka niat nok da constituency bat mai hakaba ki reorganize tambah kamut pat de ban ong ba ngin increase ya kasit namar kani kade ka constitutional obligation ka bangimla ban ong ngin increase na kahar punda siya ka sauko siya ka laibo te kat kum ba kalong himata ka jingkerpat na kilian ka arteling di social kalong ki ong ba ki ko ban le ya ka delimitation namar ba don ki constituency ki ba kham he wat ban ya ka constituency men iru te na daw ki ko ban le ya ka delimitation te na kilian jong iru in ses bakin penploy kat bala Pibone me ka thongpat ba jeban Pyndep ka porbiang tan banyo pelong ni election kumba ka di batlong ban ong ka jong sambai oh ka thong ni ong adil as possible matrai kata de ka thong adil as possible baki de ban penploy Kani ka MDC election kamu kawan soal MDC election na kawan soal MP na pelong MDC election real MP ya pi naik keren ke wat mixing ni ka atli ka election MP it is not under our authority ka election MDC yes government has to do it de menta ba pin mix up bin ong perlong suai kata na perlong suai kata hak wede ber camping am juba pe ya kani nama ka de election commission ka ban le ka kam de hak wede pada bat ka discussion that's what I'm saying kum maklong menta kidan sudah tahu ya kata ka delimitation committee hakaba menta kala on the job bat ngi naka government ru ngila ong ngi kren ba sai penploi kat bala khnang ba nginyo namar ba sisin ba le delimitation kindon bon gi kenjenet kinan hakaba wat electoral kandon gi jikla nang ne nang tai khandiat kan soi kata ka konstitusi ke bala se kabadon sauko dan san poja kan mi no setang arpusan lai poja kita ki formalities ba pun ma ba tenara mi ong ba penploi kat bala khnang ba la dep nang ta ngin sa sim ni karai